la ha ki patok. Ka Meghalaya kala Rakhe ya ka Sngi yo Jylla ba sanpuai Mynta ka Sngi. La penlong ya ka program ba Rakhe ya ka ne ka Sngi ha State Central Library Shillong. Haba ajingkren ha ka ne ka program ulat ka Jylla u Brigadier BD Mishra uloong ba ka Shillong ka long ka way na kinong ba kongsan ha ka bayday bat ka pule puthi ha ka than chatay lamingi bat ka sorkar kala wanra ya ki lad ba pher ban kintiw ya ki school elementary secondary bat higher secondary ha ka leng ka Jylla. Shushu ulat ula ongru ba kila don shibun ki jingtray ban shna ban pinbha ya ki surok ha ki district ba pher. Ha ka ni ka program ulat ula samru ya ki khusna Meghalaya de award 8,000 pulai. Ikong switi man renja ila syak penkup buram da ka uti rot sing award na ka benta ka thok katar katba i Dr. Jennifer Basayamot ila yo ya ka patogan sangma award na ka benta ki kambay day bat ka imlang salang bat usidi marak ula yo ya ka ukyang nong ba award na ka benta ki kamya lekay. Ka President Kari ka Draupadi Murmu kalau ai kublay ya ki nongshong shnong ka Jylla Manipur, Meghalaya, bat Tripura nakabenta ka Sngi yo Jylla jongki. The state capital of Meghalaya has always been an important center for education in Northeast. In an effort to give effective impetus to the education sector, we have initiated the upgradation of elementary, secondary and higher secondary schools throughout the state.